Haba kren bad ki lad pathai khubor ha ka 12, u Bah H M Shangpliang u la ong ba katei ka jingithuh ïa u synsar ka dei shi bynta ka jingjop jong ki nongrep kiba kyrshan ïa u ha ka por ba u rah ïa katei ka issue ha ïing dorbar thawaiñ ka jylla dang shen. U la ong ruh ba mynta ki nongrep kim donkam shuh ban siew ïa ki khajna bapher bapher kumba ki ju siew baroh shi katta, namar mynta u la dei u mar rep. U la ong ruh ba mynta lei lei une u mar rep u la kiew dor sha ka 65 tyngka shi kilo na ka 40 tyngka ba ki die baroh shi katta. Na ka liang u Bah S K Sun pat haba bynrap lang u la ïathuh ba u la kyrshan lang ïa ka mat ba la wanrah da u Bah Shangpliang ha ïing dorbar namar ba u sngewthuh ba ka dei ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep ka jylla. Kitei ki MLA ki la ai ruh ka jingkhublei ïa u Myntri ka tnat ka rep ka riang jong ka jylla u Bah Banteidor Lyngdoh halor ka jingshim khia jong u na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep ha ka jylla. Ka jingsngewkmen mynta sngi ba nga kwah ban pyntip paidbah ba ka sorkar jong u Conrad Sangma ka la pdiang ïa ka jingdawa jong u nongrep lyngba ka sur jong nga kaba naduh u snem naduh ba nga long MLA nga la rah ïa kane ha ka dorbar thawaiñ bad nga la buh ïa ka jingdawa ban pynlong mar rep ïa u synsar, ïa u Latyrpat bad ïa u Sohmarithlaw. Te mynta ka dei ka sngi kaba dap da ka jingkmen ïa nga bad kumjuh ïa ki nongrep jong ka jylla baroh kawei ba ka sorkar ka la pdiang ïa ka jingdawa jong ngi bad nga ngeit nangne shakhmat ki nongrep jong ngi kin ïoh ban kamai kham bun shuh shuh ban ïa kiba ïoh baroh shi katta. Nga sngewkmen ban ïathuh ba tang mynta hapoh shi sngi ar sngi ka dor jong u synsar ruh ka la kiew bha bha naduh ki 40 tyngka mynta ka la poi haduh 65 tyngka shi kilo. Te tang nangta ruh ngi lah ban sngewthuh ba katno ka la long ka jingmyntoi ïa u nongrep jong ngi. Khamtam eh haba u ïaid ha lynti ka mut haba don ki check gate ym donkam ban siew shi naya shuh, ym donkam khajna, ym donkam ei ei shuh ban siew, la lait ei ïa kita ki jingsiew na ka liang jong ki. Te nga ngeit ba ki nongrep hapoh ka jylla baroh kawei kin ïoh, kin dap kin biang bad U Blei un kyrkhu ïa ki. Bad kumjuh nga kwah ban ai khublei sa shisien biang ïa u Conrad Sangma bad kumjuh ïa u Banteidor Lyngdoh uba long u Minister Agriculture ïa kaba ki la sngap ïa kane ka jingud jong u nongrep jong ngi.